Kawai ka khynnah ka bakerteng ka tilang lakhen kat nyos namrta kalaja na layeng na du ka janmien jong ka kat wei trik jemang na ka yeng sa jongka na Lumparing Shillong. Superintendent of Police ka district uba Vivek im lingba ukrwa bala pelaj ha ka kat ar trik jemang pintip ba ka ni ka khynnah kalaja na layeng na du ka por saw ba janmien jong ka kat wei trik jemang. Kani ka khynnah ka badan ka renyeng kumba saw phon kadai ka bakam syai sni do ka ba pelundur bat mi khmun bat ka don unyu kli ubayong bat jerang. Nadu bakalaja na layeng ka phong da ka sweater rong blue bat li ka patlun pink bat slipper jerngam. Kumta la kintu ye kinu ke badan jingtip ha ka baya dei bat kani ka khynnah bakin sngob ha ban pentip mardor syaki pulen da ka ba phun syaki ni number police control room hinriu not kndai wei kndai hinriu sound hinyo kndai missing desk crime branch pra line nyo ar iwei sound.